kapor kalabiang mengin sedang no ene gijing syakri gijing yublay. Tau ngi pan maap kandiat ngi lakham slem namal ngi dangwan nang tena ka program hang tena please baca ke English service. Tengi pan maap na pliang jongi kinong elamba kalatmit kapor mengin poi hakani kapor. Tengi skem boblay nyalam ling bakani gijing syakri gijing isa sisin pat ling ba jong ka janmit. Woi kalong ka jing seng ka ba khaddu jong kani ka jing rakhi jong ka youth Sunday hakani ka snem nganget kan long ka jing syakri kebangin lapan syakri ublay ning baju ni kapor dak mensim dak kajing IT lot dak ni kapor tengi stasiun pat nak kalian kajing sing samlangi priang sobhai pi baro nadui pastor jangi badan rengkat bat ngi kani kapor ki rangba kat ki balak banyadon ro kani kapor ya pi ki long kmi ki long pa ki hep ki barit bat kerpang ya pi ki samla kani katayo kadi katayo jong ki samla ngi skem blain kur khuingi habangi don kani ka yeng ka jong blai yo ban syakri lang blai man pandan borom blai ling ba jong ni ka por ti shu habangi ya chaprang ka jing syakri ka jong blai tu nya pandem shu blai ka jing duai sashisin try ngi wan ban aingo eme ko try ling ba jong ni ka por ngi aingo eme try ka bamla don ring kat na du dang step ko try ka jing syakri ka jing kum ki khon samla ban ngi ko try ka ti badan bor ka jong me kabayai beten ko try tat hadu kani ka por ka pamenta ngida duai ko try ka jing daring khat ka jong me sa sisin pat ba ka jing alam ka jong men sim bo khoi ba ki ek baro ngi sapendep ha kani ka por ko try ha kani ka jan miet ko kanran kan dolong na ka jing pensat bor ka jong men sim bo khoi u jong me kar khu ko kanran ek benta baro ko try nadu ka jing ruai ka jing pulian na ka tien ka jong me kham tam ha bangin sa yo ek ni ka praise and worship ha kani ka jan miet ko try ling ba kini ki parasam la ki jong ki ban se alam ha kani ka por ngi da duai ko try mangi bu ti ha khmat jong me mangi la ban ruai da ka do nu ba ka jing IT lot ha khmat jong me ko kanran simti kerpang ha kani ka program ko try ni IT ha ki sang ti don bor ka jong me sngo ko kanran ngi duai ba ngi pan kini baro ha ka kerteng jong Jesu amen Tiga ni kapor ngan kerpat ya kita khot jong ka koya ban yalam katu terligi jingruai penrem kani kapor ti hadin ka baladep ban ruai kini ke jingruai nga sungo pharo ban kerpat sundan yai Mr. Ricardo ling dot nong pior ban pulina ka ktien jong blai bat ban bu ha ki jingruai hadin baladep ikini ki jingruai penrem sim ka ba koya kan selam kerpat i Mr. Ricardo ling dot nong pior in sesiam ban pulina ka ktien ka jong blai bat ban bu ha ki jingruai seluruh long tim jongka youth week arajar par wat ting wat lemni wat kyu namar blay long namar blay utrai jong me udon rangkat ban me kat chapa melaj uba utrai ubang ila manchania ulok basisha batang hame hi ngila manchania skem toy niang bat sim tai jing roi balai spa ripusau
besau spa prapusal. Jing rai besau spa prapusal. Kesti pon menong dengkong sinong kren handai pesan kong kedon kapan sengat ba ap yangi anda jing tre ba jing ya lenti jungi hani ka perthai kalawai. Kung kisam la Kristan gidai penyubu ataka thong pen sngobhai ublei. Magidan bangin yo kapan sengat ka ba phnai hatu ngidon kata kapan sengat ba phnai. Tong in simentai jing rai besau spa prapusal. Akari itena bau sensya nandek boy onda jing relawan dajing ai itulah atau ben imnan dan tanpa siapin bangan mo dan kot pan siapin dan kot
jing roi balai spa anu puwe kasam kasam kon riu ko ong kum ki samla kristan habang ya lenting ikindu bun ki jing ki jing ki bitar ki jaj ban riu ki jing ki wen ka hima nre ka khot ka basau ko ong ba ka don ka wa ka bau blei don hapreng jongka ka jing suk blei ka bakum ka wa ba pnai ka ba job lu baro kum ba ulak ular ka jing suk ba janai ki jing roi balai spa puwe kum ka wa ba pernai long ka jing suk blei
Siapa ni lang boleh jeng tuai, an perlu katu ani ni ketin jeng boleh. Kata bengelap menciam nak city Paul Apostle, seginong Efesus, lenong kebasan, kot kebenkong terter, kumjuru nak kitab Joshua, lenong kebenkong kot kebakandai. Ni ketin kibong kumnya. Tolong pi namar kata kinong buat diublay, kum kikun ba iye. Bat tu penyat ya kejeng iye, kum bau krisru ula iye japi. Bat ula itino yala de nak kebentar jungi. Kum kajing aingu ba kajing kenya ha ublay ya kaban long kajing iyo ka ba iyo bi tulong ba klan bat ba shlur bah wat tieng lemni wat khinyo namar utrai ublay jume udon rengkat bat me kat shaba milai tu lit lang ublay jindwai kaburom ba kajingu ngi aishmi ko pa namar jing lek bah kajing me paro ya jung don rengkat kajing me ko pa kisingi po balai no hadu ni klembat bam tar ko pa melai lam ngi kum ki khun ki jong me hani ge yem khoi bung tang ki jong me bon yo bon shakri bon pendan buram ke teng ki jong me ni aingu eme ko pa mla dalam rengkat ko pa kum ka jing sang samla mengayo ko pa bon rakhi ge yut bi yut sandi ko pa o ko pa bentak program baru bela pendam kolong saka buram ke jong me ko pa tu isnai ko pa ni ka jisang bam ta kalong ke jisang ke bakhadu ko pa ban kliap no ko pa ndre ko pa tu na pechai bom me ngi kum jisang samla menang kian ko we po ko we pat ke jing shakri ya me khamtam le ko pa jing trai ki kam ke jong me ko pa di snai ko pa tu dan berungkat ko pa iki khun samla ke dan hajan hajangai ko pa ki bala jangai na me ko pa ti snai me tu dan berungkat ma me ki ko pa tu ya lam me tu penti ma me ko pa ki so sin pa berungwan ski yang ke jong me tu ko pa iki singi ko por na le nya baro khamtam le ni ko program ko bam ta sa pendam ko ni porok ben ni por ko pa ki banyak lam ke praise and worship ko ma me tu ya lam me ki ko pa ke ban sependap ko pa kalong nam ta ke buram ke jong me tu ku pa ki por benang sa baro dia da ku me tu ri tu smar me ngi pi wei ko pa kini baro apang teng Jesu ndum tas du ki ata ki bom jikoru amen. Nga penpa ke jing sngongut nam ta ka koe jung jing sing samlai ke blaya lam ke jing ruai hakane ka por ke long shisha ke bara ke mensim jungi habang yo men chakri blaya ke ka por nga ai ku blay ru ya I Mr. Ricardo Lingdio nong piori bla pen pulin na ka tien ke jong blay bat ban bu ha ke jing ruai u blay ru nang kar khu nam ta jong phi khamtam ha ke jing chakri ke jong phi na kam ta ka kam ke jong kanran de ke por ngin yo no e ke jing pen banana ijras ke tri bat hadin kejing penbana ngenyo penlum no kejing aingu tinga kerpat ika asyas pankin penkre ti hadin berada penlum kejing aingu kerpat iwe naki rangba jong kabalang I masa deblu di sangkli insa penkentang kejing aingu hakani kepor Mr. Chairman kini gilong jing pembana ni kepor kum kaji asing samlangi kendu biang musim tiau kata khalwei terik bunai bukandai arja arpuar bagi nong sim benta kilong mning yo inong please sang baduai de miss ila dan box shisha bu phang bai nong kran ni Mr. Nehemiah Tensong kini kilong jing pembena bless you Toin pendam blay jing duai. Iwan ajan jom etrai blay bok pa jong I babneng. Ya ayo ya me ko kenrat being. Ba me la pen yo angi sai sen ni kan jan met. Bang yo ban syakri lai loi ka kerteng ga jome. Kan no gidap jing songo ka bakrau ko kenrat being. Ba me la ya lambi kum ga jing seng samla. Nadu basdang jong kane ketayo ko trai biing bang ilayo ban rakhe lai loj ya ka kerteng ga jome baro sitayo hadu kane ga janmet jing alam ga jome ko trai biing ka pelong yingi bang iyo ban pendap iki program baro klem kanu ko trai ga jing penwet ga jing penthot henry baro iki program ga jongi iya baik ko kenrat biing Blay bok pa jongi bahabneng bat kene ke janmit ko trai bik kalong ke janmit ke bakhadu
Nakabenta ka jing seng samla kum ka youth week bat ka youth Sunday ko tribe ing bangiyo ban syakri ban pendan buram ya kerteng ka jame iwan nakmat jame ko try kadne ki mensim ki bakodor nado ki hep ki barit ki jongi ibam patip ei ko try henry ki wan ban ruai ban yero kerteng ka jame try ngi duwai ke jing alam ke jame hagane kapor ko try big yang i wei pai wei ki badangane kapor ban penrem ki men sem ki donor ki jongi begin yo ban syakri lai loi ka kerteng ke jame try i duwai hikmat jame ko kenrat big Bami menyelam atrai yang i wei pai wei benang la ban syakri khambai kerteng ke jame kerku yang i atrai kum ki kon samla bagai youth week bagai youth Sunday ko trabik kanam kut no tanga gane ke tayo bada gane ke janbit ko trabik henry kan yai rem atrabik Hagine kisni ki bansawan banginang la ban syakri khamba ya ka kerteng ke jame ko trabing blai bok pa jongi babneng hagine ke janmit ko trai idonu syakri jame iba khambok ranta jiang ringkat bakatim ke jongi ko trai iban sa ya ka program ke jongi ban ruai ban yero kerteng ke jame kerku atrai lau jong syakri bat ki paralok ki jongi ko trabing baginang la ban pla ke jing shisha ke ten ke jame leng ba ke jing ruai ko trai big om tang agne ka balang ko trai om tang ang mauro om tang agne ri khasi henry Jerusalem Samaria bat sekiwei ke jakaru kumju blai bok pa jongi babneng ya angu ya me ko trai me ya lamingi kumne kumangilong agne kapor ko trai big kum ki kon samla ka balang pat ki prabang ngai baro ki badon po gane ke ye ke jame ye wan rai gane ke jingai ki barit ke jongi ko trai khmat jame kwa me hi atrai mila kar khu yengi leng bai mai pa leng ba ke ye ke sam ke jongi leng ba ke jinglong breu ke jongi ko trai ye wan ra khmat jame tang khandiat ko trai henre ngi duai atrai ba me men kar khu men pin kho ye ki ko trai shano ba ke jing seng samla jame ka pendon kam ko trai kan long ke jingkar khu ko trai naga benta ban rai kalama ka gospel ka jame ban pen priang sangane ka perthai ko trai ke badap ke jingdom blai bok pa jongi babneng to kar khu yengi abangi don po ka yeng jame bangi nommi thali nang ne ko trai henre be umen sem ko jame on chong sa po jongi ko trai benang la ban rai hala ka jong men sem silenter ka jingem ka jongi kat ba me atrai bedang pansa yang asla jangan dek kendeu to nang ker khu atrai gimen sem bat gilong yeng long sem jongi banginang la banai kham tam yela ka jingem ko trai ko ba me ko trai jisu mela yap namar jongi mela sya namar jongi ko trai ai ba mangiru kom ki kon samla bangila ban sya shitam ko trai nak benta ka kerteng ke jame ayu trai nganong akmat jame melong ublei jongi batip atrai ki jingdam kam jongi baro ya itia me ko trai ke por ke basa daga bamen ma barklet ki pop jongi ki babun nama kerteng utrai banong prem jongi Jesus Christ ni penduai amen ngai kublei ki ashos jong jing seng samla ki blalum mi ki jing aingu lemro yai Mr. WD Sangkli balapun kentang ki jing aingu hakani ke por tu blei nang kerkhui biru khamtam ha ke jing syakri ke jong pi digani ke por haswa bangan sapoi nak syakawei pat ke benta ban IT no ya kani ke program highway pat i ban sasim hakani ke janmit i tai Mr. Khambok renta thiang ti syaban poi kani ke benta nakaliang ke jing seng samla ngi don ka jing ai kublei kerpang hakani ka janmit te haka beningkong nakaliang ka jing seng samla ngi pen pa ka jing sngongu khamtam mela ka jong ka balang ka bala ai kani ka lat kani ka tayo hibaro istio ye ka bang yo ban rakhe ban le kmen ye kani ka tayo le kmen jungi kum ki samla hakani ka youth week bat khamtam hakani ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang ka jong trai ka youth Sunday ngi aingu yo blai namar bala yalam
lingba jong ni ka snem ya ka bangi yo wan rakhi lai lui ko mangila pen pa mane dang step te nakaliang ka jing sing samla ni ai kublei ya baro ikinong shimanta nadu ka jing sedang jong kani katayo youth week ka jongi ka bangila sedang nadu ka arpunyo terik ka badai ka singi sajan mangiyok ban sedang ya ka marathon kumtu ha ka singi ublei ka mas visit bat kumju ha ka singi ningkong ka jing sing play bat ka singi baar ki don ki bible drill ki dom syarat bat ha ka singi balang ngiyo ya ka jing sing elap bat kumju ha ki singi Thursday bat Friday ngiyo ya ki games ki ba ki para samlang la yo ban shimanta shit remru ha ki ni ki jing le kai bat kumju menin ka singi ngila yo ban wan hang thi ha umrinja kum ka get together jungi kum ki khun samla bangin ya kendu lang ha ka thi ka jaka ngai kala long shisha ka jing kur khu ka bakraw ha bangi don ha ka thi ka jaka menin ka singi ru te nakaliang jong ka jing sing samla nga ai khublei ya phi kinong ishim menta baro na do ka basdang jong ka ne ka week ya ka ba philai shim menta shit rem khnang bakan long ka program ka job lingba jong ka ne ka snem ka bangi yo ban pen kre e kini ka program nget ublei la kur khu shi shai ngi na do basdang ngi i khamtam me ka jing shim menta jong phi ki para banget la ka long na do ki hep ki baret ki para samla ki long kmi ki long pa bat khamtam ru ki nong syara pastor ki nong syara jong balang bat ki dekat komiti balang ru ki balai dan benta bat ngi nadu kapor bangi sedang ya kan ka week ngi scam kala long shisha ka jing kemen ka bakraw ling ba jong ni ka snem bangi yo ban rakhe ya kan ka tayo jong i kum ki khun samla te nga ai khublei ru kerpang ru ya ki nong kren ki belawan ban ai ya ki khubor jong ka ktien ka jong blai na du ka singi balang ka jing sing elap bat menem step ru ngilayo e ki nong kren ha ka por si pho baje men step bat ha ka por si baje no phai singi ngai ka long ka jing khu nam ta jong i wei pi wei kum ki para banget ha bangi ban sngap ya ki khubor ling ba ki shakri ki jong blai ki blasam ling ba ka ne ka singi ru bat nga ai khublei ru hoi ha kani ka por having sayo ru ya kani ka praise and worship te ngan ai khublei no ru ha kani ka por namar ka por ka bang sa ngan sa IT ha ngan sa IT ka por ka bang sa hai khambok ran ta thiang ya kani ka banta ka bang sa ka jing shakri ka jing yublei te ling ba jong ni ka por nga penpa ka jing sngongu ya i Mr. Khambok randa thiang bala don ringkat bat ngi hakani ka poru haba in sashim ya kani ka benta banyalam ublei nyalam me phi bat undon ringkat bat phi ru hakani ka por te nga penpa ru ka jing khublei kerpang e ya phi ki para samla i wei pe i wei i balai simenta ban penbet penbiang ngam tai ki jing don kam ha ka bidai ba kani ka teu baro isteu na du ka jing sedang jong ka youth week bat ki para samla ki bela penbit penbiang hakikam ki beper khamtam mangila ban pentelun ya kani ka youth week ha kani ka snem khamtam yau convener jong kani ka youth week arajar arfuar ublei nang kerkhu ye phiru ba ha ka jing shakri ka jong phi ba phinangla ban nang yai tre nagam ta ban pentelun ya ka kam ka jong kunra te ka jing khublei kelum kalong ya baro ki para samla ki balai don benta ha kani ka week but nga ai khublei ru ya ka koya jong ka jing sing samla lingba kini ki benai ki tayo ki balalet ngila don hala ka jong ka balang ban hikai kini ki jingrai ngila don haying mania slam begini hikai kini ki jingrai la kalong ki program ki bangila dep but khamtam kani ka program ha kani ka youth week but youth sunday ki bangi pen kre nga ai khublei ru ya ki dikhot ka choir ba tu blei nang kar khui phiru khamtam ha ka jing shakri ka jong phi te lingba jong ka por haswa bangin sayo no ban poi sha ka wei ka benta ha ka ni ka janmit nga ngi scam philai thrang khamtam ki ni ki hep ki baret ki lai ai up mo philai ai up ya ka ni ka benta ka ba ar bangin sayo ya ka ni ka praise and worship te
ngit scam kan long ka jingkur khu nam ta jongi we pi we habang sai ya chani ka banta ti ko mangala ong mane ka ni ka por iban sa yalam me ka ni ka praise and worship ha ka ni ka janmit ilong I Mr. Khambok Rinta Thiang ti I Mr. Khambok Rinta Thiang ngi pen pa ko jing sungu ipi ya ka ba phila bandon bat ngi ka jing seng samla ka ni ka balang presbyterian mauro khamtam ka ba phin sa yalam ya ka ni ka praise and worship ha ka ni ka janmit ngi priang sungu bhai phi ling ba jokani ko por uble un yalam bat un kurkhu phi haba phin sayo ban ai yakane ka praise and worship hakane ka janmit I Mr. Kham Bok Rinta Thiang I deina ka nongramai presbytery bat ru na ka balang maublei ka badan chati marjan bat ka nong klau ti I wan lang ru ringkat bat ki parlok ki jong I ki baydon lang hani ka por ki ban serwai lang hakani ka por te nakaliang ka jing sing samla ngi priang so bhai phiru baka jing don ka jong phi karanang ai man sim shu shu habangin sayo ban simanta banyar wai lang hakani ka janmi lembat phi tingangi skemu blain kurkhu lingba jongni ka por habangin yo ya ka jing shakri hapo ka jing alam jong I Khambok Rinta Thiang te shwaban poi shakani ka bantang inyar wai to ka jing wai ka ba nriu spa life away ka jing wai ka ba nriu spa life away Sipahi ukres ka kamenta kadawa utra yang I baro bantrei ulapa kabalang bantei kerteng jong u banpla ha pertei badum dap jing thala inyarwai baro lai tili dukhan lembat ka khoras ka jingwai ka ba nriu spa life away Sipai ukres ka kamenta kadawa Utra yang ibaro bantre ulapa Kabalang bantai kerteng jong uban pla Apertai badum dap jing thala Tungin bersang Yaki kam ki bakrau naka benta ublay tuk mi lenti Yaki kular ki bakrau na uhi Sipai ukres ka gospel kile ben bna Shaki jad ben riban na poken I know jing suban I hapertai dap jing kela dai tang hu jisu jing em ken yo tum yen persang yaki kam ki bakrau naka benta ublay tuk mi lenti yaki kular ki bakrau na uhi namar ukres bat kabalang yeng menta kan papol kadang don wat angin buteng tungin ino ka pertai bajing ngobha Kijing baro utrai unweng Tungin persang Yaki kam ki bakrau naka benta Ublay tuk mi lenti Yaki kular ki bakrau na uhi Thế tôi này bỏ tới này đam lòng lấy chính đuổi cô pa jungi bahab neng ngiwan ban ai ngu eme gen ab lấy namar kanika por ka pami ai ngi gen ab trai ka por ka bakentang bat ka bakodor bangi yo e kanika lat in trai ban mani bat pendon buram yemi gen ab lấy trai be it bat be isnei shisha gen go trai ngi don kam ya ke
Jingalam ka start ka jong megin ko try. Hoi in ko try lingba ka jing penkut no ya ka jing rakhe ya ka youth week but youth Sunday. Lingba jo kani ka janmit kin ko try ngi duai kin ko try ba umen sim uba khut u jong megin ko try un yo bat khit la lut hangi we pi we baro kin ko try. Bahkan long ka jing pen thamai bor ngi kin ko try. Kanom sulong tang ka jing pendap rukam. Try be it but be snai to dar kat memekin ko try ka por padang sa baro ngi shania ban ngi IT jing lam start jong me. Ngi dem pan kerteng try nong pen im jong Jesus Christ. Amen. Hakabaning kong nga penpau ka jing sngongu yu blay nga tip nga sutho ba kadai ka jing it bat ka jing ai ka jong u ka ba pela ya nga lembet ki parlok ki jonga ki ba ngila man ya poi ka ni ka balang ka jong pi hang ni ha mau ro ngi i chairman iba penya ka ni ka jing seng ka ni ka janmit so ban ai ku blay pi na ka ban ta ki tu ki kentin pediang so bha ki jong pi yang lembet ki parlok ki jonga i pastor i ban rekat ka ni ka por kat no ka long jing sngan ka jing ai man sim yang i bat na ka por i pastor i ju long ru iba kloy ban yarap la dangi don kam boleh sibun pastor tiki teman pesan kat kiba la ban don ne kapor ki dekat jong komiti balang nang ta ki long kpa ki long kemi ki heb ki baret bat kerpang na kabanta jong pi ki samla kan thai bat senrang baro ki badan ne kapor ngasgo ban sim ka ni galat ka kabu ban ai khuble pi baro lang haka kerteng ka tiang tamu jong try bat unang pen im jingi Jesus Christ tingam la ru klam da pen pau ka jing ai khuble na ka banta ka program komiti bat kinong kit kam jong ka jing seng samla ka jong pi hang ni ba ngatip ka dei ka jing kersan ka bari ka jong pi ki jing duai ki jong pi ba ka pela nga ba dingi bangila ban ya don ka ni ka por ting ai khuble pi ru kumjo Dia kini kapor kumpul orang dari Jerman, hoi kumtu ilapan itu yang tidak sing sengo ba kala abiang kumtu hi, te bat kawai galong ba hoi ngadon kabalang ha satai sama blay ngadang don sa senong ma, ten rei kababu ni kapor ngasa sini, bat ngatrei ha sora, te bat hang ni ngasa sa hajayau senjusam. Thì cái chính poi trong hàng đi mau rõ ru cầm đây sưu cái xin các bạn công ngala ju poi kini kipor ki baladap ling ba ki program ki bang yo ban yasem talang lambat ki parlok ki jonga ten rei ha ka jing seng samla bangan yo pat ban yasem ta lambat ka jing seng samla ka jong pi kadang long pat ka sin ka ban kong ti kan ni baro ka long ka e ka jing penyan ka start ka jong blai ya ubriu ba kumanga ubriu bom long e nganget ba ngapan pau ka jing ko ngu ling ba ka jing khot ka jong pi ka ni ka por ba ngasu thu ela de bangam long ten rei nganget bo blai udon hila ka jing thmu la ka jong ka plan nganget scam ba unam no yanga bat yangi lang baro ki ban sayo sngo ki ban sayo pediang ling ba kini ki jing yaro bat jing mane ling ba jong ka ni ka por ka ba mentah Tito ha kani kapor ngan pen slam show te nakabanta ka jing bit jing piang lang ha ka baya dei ba ka ngan penya ya kani ka praise and worship ha kani ka janmit ka bamanta kerpat i Jerman ba i kababan sya ngan sim kani ka banta ka ba po nakabanta ka jing bit jing piang te kani kapor nga khot sandon no hi kini ki parlong ki ba nyarapan tema kani kapor bakin wan no seni sejrong ang magin yo man ya sedang no tengangit ba kung mangalay asngaw ni Jerman la si piladon katayo ka ba sotenat katayo ka ba kemen ling ba ki program ki ba mai la asngaw bat ka ba ngalay iro ki program te ngit skam ba kalalong ka jingker khu yang ilang baro te ngit ba kadi ka program ka bangin penkut metaru ublay unam ino anray yalam yangi but hakani ka por nga kwa ruban
pen itu ki ni ki parlok ki ba ju kersan yang ana ka por ki ba tem lang ka ni ka janbit ka pamenta ti ngan sedang nang na ka ni ka liang ka mon ka jonga itai ba tem ka keyboard i ka kerteng ka jong i dei me ba mar banyang bat ini idai na ka nang tai na ka balang na mau kerwat ini ibatem ka elektrik kita ini idai habenja yau nyau bat ini idai na ka balang na put muri te ini weipan idai Karmel doling bat ini lawan kenang nado seorang banyarap hakani ka porte ka ibaju kersan ka port te ini iwei ba tem drum te nganget ki babon na pedang jong pi itu te wala ka taruma ba jubel wanyang te ngatrai pi kami itu ba pi tip ye i bet ju ya seberta ka jing ya sang samla ka jong piru te hang ini wepan ibatai ka bass gitar ini ide Perry Karnoyan te ini Perry Dekar te i Perry ide nakabalang na nong scan bat isa hang ha siap te kado ini wepat perlok kasi dan ba itu ka tengju ide Daril Dura bat i baju ya kersan haki kam haki bangi ya late ban ai ki praise and worship keleng idur Daril iju darengkan ti Daril ru ide na kabalang na nong scan bat i Daril isa ha mau prem tinggal try kata kal abiang kajing pintu ndai itu tila sila da fikwa ban ye itu kambah la sima se pila ban ya keren ki anda lawai kan kajinya seng ti kumjuru hang dia por dan ki nik perlong ki balong ruki iwai na peneng jong i dei ikur jong i iwan kit renta tiang lambat ki parlok ki jong i ti ku boleh sibun fi le dar kat lambat ngi kan ka por man ya rap pen baik bat pen le hak jong dan kam baik dai bat ka sound ti to anu pen slam show ti hak ni ka por kumbangi tip baro baka ni ka de jing sing praise and worship ti ngatrai kam dai show ka ai ka batmai kam tam ni laju yo ai ka ni ka bentana ka na wave snam ten rei la si new snam long snam bakam kerpang kendiat si ong no balai ngau ngam ta namar hadin ka lockdown mo la si ngam tip men snam la ka don em ka praise and worship bangi yo ban ya sing langkom ni tin rei hadin ka lockdown tengah trai ka dei kasin ka ban no kasin ka ban kong hadin ka lockdown mo bangi yo pat sa si sin ban dana ka ying ka jong blai ban yaro ban yarwai ban syat ban kemen ha ka ying ka bakentang ka jong blai ti ka tambaro ka long ka jinggo bat ka buram blai ba si sin ula ai pat ngi ka ni ka lat mo ti ha ka bay dei bat ka jing yaro bat mane tang i jing lam khmat lam prang kendian watla ngatip baki babon kila tip bat le se dona pedang jong phi ki bakam tip susu tin rei tang ka jing pen ken mau lada ngi ong ka ei ka jing yaro ka dei ka jing pen krau lani kata ka magnification ka jing kentiu lani kata ka exaltation ka jing pendon buram ya ublai bat ka kentop ru ya ka jing sngongu bat ka jing menjur ya ka ei ka ba ublai ule bat ki ei kambun sin bat kini ki ei kambun sin ubri umla ban suset halade hendrai pen pau sabar lingba ki jing duai ki jing ruai bat ki jing pot jing tem habaya dei pat bat ka jing mane ka dei ka jing sngo e ka jing sngo buram ka jing nyau buram ka jing septim buram ya ublai ka dei ru ka jing kongu ka jing IT ka jing pendam ka jing penteli yala de ha ublai bat ikini ki ei kambun sin ubri umla ban suset halade hendrai upen pau sabar lingba ki jing duai ki jing ruai jing pot jing tem bat da ka jing em ka bau em
Pi kan ni ka jing mani ber ka jing ro ngim la ban ong bakilong la ka jong kini ki ya rengkat ki ya rengkat haba ka don ka jing ro ka don ru ka jing mani tin rei ka ba kham kong san ka long langi don ne em pada ha ka jing em ka ba man ka jongi ka ba man ka sngi pi kam dei tang bangi syukut hang ni ha yeng mani ngin ong bakan kut no tang hang ni rei kam long kum ta kadai ban long ka e ka bangi pen melen ya la de ha ka jing em ka jongi ka man ka sngi hila ban ruai ko bangi ong mo ka jing ro ka bot bangi ruai la ni ngi duai ngila ban yaro ban mani ublei ha bangi don hang nuru ngila ban yaro ban mani ublei ha bangi don ki jakatre ki jongi ha bangi don ha ka por ka bangi syong kali ha bangi don ha ka por ka bangi don ha kanu ka jaka ngila ban yaro ban mani ublei pi ka dei ban long ka ka bangi ha ban pen melen ka jing em ka jongi ka ba man ka sngi kadon ka jing ong ba ubri yaro bat mani syo yo ublei kamot dan syo ka jing sok hau te to ha ka ni ka por ngin ya prang no kini ki ka jing mani ba jing yaro ka jongi ka ni ka por ha ka ni ka jan mit ka ba menta te haswa jong kata haswa bangin se ruai to ka jing ruai ka baning kong ka ba kren sepang ka jing kraw ka jong ublei bat ki kam phla ki ba ublei ulale na ka banta ka jing em ka jongi kawai habangin rung siang ni ka banta ngin sngo thu ela de ba ngi don hap ngi mani ublei ba kraw hadu kata bat ngim long ngi long tang ki barit hakmat jong namar kata ka dei betang ka do nut ka ba sngongu ka do nut ka ba ro ka do nut ka ba penrit ela de habangin jam siang ni ka banta ru ngin don ni kata ka jing sngo ka jing long ka hapo jongi kana mangin la ban ai ka ba bahatam nam ta jong ublei ka ktin ka jong ublei ha ka baning kong ki chronicle ka nong ka ba ar khandai ka de khot ka ba khat wei ka ong ka jong mi atrai long ka jing kraw bat ka bor bat ka buram bat ka jing la bat ka jing long sim na ba baro ka badan ha beneng bat ha ka khandau ka long ka jong mi long ka hima atrai bat la kentiu ya mi kum ukle halor baro kabaning kong ki chronicle kalau nong ka bakhat riu ka khat ka ba arsan ka ong na ba uba kraw long trai ba uba dei ro ulong uba dei ru ban shapting ya na lor ki blai baro tingin sa ngin kata ka dei ka bangi lap na ka ktin ka jong blai ya ka jing kraw ka jong blai ba don shu ki wei pat ki ban na kham kraw palat ban ya ti habangin se roi ka ni ka jing roi ka baning kong melong ba kraw habangin si ka jing kerpat ka jong ka ni ka por ka long ngin sim mata da ka jing lat lut ban yaro ban mani yo blai ngila ban yeng ki ja ka song jong ngila ban thap ki kti ki jong ngila ban shat ngila ban duai kani ka long ka por bangile kita ki baro na ka banta ka buram jong non rei na ka banta ka buram ka jong blai tung ni sim mata lang kini jing roi ka ban kong melong ba kraw tingin yang lang ni por mo ban ya ro ublei men sim jong tu ya ro ya utrai melong bakra men sim jong tu ya ro ya utrai melong bakra ini thap ti ban roi ublei haba atrai ki kam jong minga berkat kat nung ada da jing ling go bakra ngai ki klo
As ngô trình riu berkat keleng sao dong kapor trong ni Ina penjam kisur jungi bani roy play. Men sim jong na tu ya roya utra Milong bakra Men sim jong na tu ya roya utra Milong bakra Haba uplay Lukunum benut banta Kani ban shem Pang lut ngam la menka Apa bani roy? Hakadin na Ina penjam show kisur bani roy play. Jingkit ka jong a uba Usha uya Dan belai karyanga Men sim jong a tu ya roya utra Milong bakra Men sim jong a tu ya roya utra Milong bakra Roy biar mensim jong a. Men sim jong a tu ya roya utra Milong bakra Milong bakra Men sim jong a tu ya roya utra Milong bakra Milong bakra Milong bakra Tito kini kapor ngini beteng ban ruai ka jing ruai ka baar. Na tharai phiala ai kini ka jing ruai, ai ki beneng ken risa, ai berthei kat kemen. Phiala em. Phiala. Ada kecikumet. Engin bisa ai berteikan kemen Ai bapalang uplay wayaro Sau dong ga bertei Nadu kitam bagenja Tungin yarisa Shadow clear di lomba tulet men Bagbensawa Yang jod bat yaro Jingin ai hau Yang jod bat yaro Mari ublagerku dalalono Dalam ensim pada kabo Yang jod bat yaro Let the heaven rejoice. Let the heaven rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him,
Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Ini yang sin ada. I kepengen bisa, I bertekan ben, I berpailang uplay raya ro, sau dong ka bertei, nadukikan bekenja, tungin ya bisa, shadow kian kilomba tuleknen, bat bin sawa. Yang jod bat yaro Jingin ai hau Yang jod bat yaro Mani ublakerku Daladonu Dalamensi pada kabon Yang jod bat yaro. Aku apa ni ruai tang jopi? I keep making risau. Tu yang penjam? Apa penjam susu? Ini ruai ben. Kecik kemen mani ruai play. Apa penjam susu? Yang jod bat ya Jidai hau Yang jod bat ya ro Mani ublakerku Daladonu Dalamensi pada kabon Yang jod bat ya ro. Itu mungkin tu gila man song mah. Song teh suai mungkin ruai kan jing ruai ka ba lai ka ba dona ka kot jing ruai jongi itu ka nomor ka balai sepaan rup sama. Nakut kilom jong ka jing syai sipai kristan tu mi. Suai mungkin ruai kan jing ruai ka ba akwa ban ong ling ba jo kan ka por ka long ba ngidon ni kan ka tim akan nika mentau senam kabaong mengilong selur kisamla kiba selur tiga nika jing ruai kadan bakat yang ingom ta bahak deng ke perthai kaba dap deki jing yele perthai kaba long badap deki thama jo ka jing im bakan jam sim rei da ka jing ngidei bantur seprang bat ngindai ruban long kibas slur kenang bangla man yo ya ka jing job ka ba utrai jongi ula job lot ikita ki baro bat ngilong kinong kam kenti ya kata te haba ya kran sepang ka jing slur let's see kadai ka ba let's see ngamut ban ong ngila ban snuthu bhai kata ladangi hab ban yale lani ban yeng yale habangi don marway iga jing slur kadai kata habangi ngibon la singin sutu ma tenrei haba haga jing ka jing ele ka jongi habangi long marwai pat manu ban yarap ingi manu ban betin ingi lani manu ban aibor aibut ingi kadai kata kan kapor kabangi dan kaman yo kan kan mensim jong ka jing slur bat ka ka bangi day ban don ya ka bangi day ban yo ka ni ka mensim jong ka jing slur ka long ba ni day ban don ka jing sisya abangi yeng ka jing sisya la sing la ban sa kren ben ni la ban sa no ben ten rei hang ta kan ni day ban pun pa ka jing slur ka jongi namar ngi don ka nong rem ka bas kem kum ki khun samla kum ki khun ki jong ublei kamal kan ni ka perthai ka bangi im ta kam day ka perthai ka besuk kat sabapai
ngidap tang di kijing yale ngidap tang di kijing pensoi namar kata ka khot ingi bangin long kum balong u Joshua ba ban not ban jeng marway balai u Joshua ong mangalam bar kaying jongangin syakri utrai kabamut barok ki eno am ya u ha ban jeng marway ban pawe kata ka jinget ke jong u hau blai wa em te kaniru ka long ka jing khot ingi kum ki khon samla tungin long ki baslur bat haba ngin not ban jeng marway ru haba ngidon pat ka jing sisa ka jing em ka jongi bat ublay un ai ka boringi da ka jinget ngin tur safrang bat ngin job ya kita ki ki barok ki bor jong ka jing dom ki bor jong boman ngin yo ka nya ka jing job ka jing em ka jongi ini yang mah ini ruai dah kejing selur pada kejing nget ke baskam mah nakut kilom jong kajing syai sipai kristan kumi tutur syaprang syajing yare kat baski kadang i saudong jong inong syun kiker laka borlut ngin sei Ngitip jinget kalong jing job kan job lut ya berte oh ngin job daka jinget ngin job daka jinget oh da jing job don buram ngin job ya ka berte oh ngin job daka jinget ngin job daka jinget oh da jing job don buram ngin job ya ka berte kita ba job ya kinong shu chan ko pali an ai hab neng hakmat chong ki ane gerteng chong ki plashai ila lor ki lum ka jing shai donut ai lut ha u ngin job ki shi pai ka jing dong ha gerteng u jisu oh ngin job da ka jing ngin job da ka jing oh da jing job don burom ngin job ya ka perte oh ngin job da ka jing ngin job da ka jing oh da jing job don burom ngin job ya ka ngin roi sin ka tu ka khot ba lu kita ba job ya kinong shu nak kwa phine roi bali an tu gini kham penjam hab neng hakmat jong ki ane gerteng jong ki plashai kina lor ki lum kajing shai do nut ai lut ha u ngin job ki chi pai kajing dum ha gerteng u jisu oh ngin job da kajing ngin job da ka jing oh da jing job don burom ngin job ya ka perte oh ngin job da ka jing ngin job da ka jing oh da jing job don burom ngin job ya ka perte dengan ia peteng behi ban ruai jing ruai te kan kapor idon karmel dengan saya ruai te ka jing ruai ka baong mercy is falling tengah kwa karmel in yalam ki action di tang ka wei ma ka ong habangi ruai ruai ngin long kham long lại luoj ma bat ki bala ban semi ki pat pila ban semi ki pat ma kan kham in le kita ki baro na kamanta jong blai
to kumbai ba kambok moi la ong ba shani angai kan action so kat wi nong shan ri kam dei than ban nang ya kom ta tenga thrai fia nang lo dei kan ki action so mo kini le pikir aku lupa don kam su ban hikai mo to piete bi thrai kam don kam hi ban hikai dei shut up ban te ri fi tak ba phiet sa su buat nang mo to Ya pergi baret, mah, masih pertama. It's falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Tahu ini kami siap, ha? Mercy is falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Senang lagi dia. Tahu kendiat mo, ini lihat hai mo, we pais kaman, kadiang ya tahu praktis bet mo, tahu ini lihat kamu ni, ngan pai ngasa ni, pisu bet wan pai sini, sini ni kong, siakamon, tahu, start with the right side mo, tinggal sedang siakamon no, I receive your mercy, I receive your grace, I will dance forevermore. Ngai itu boleh ante pek kendiat mo, ngan apa ini kan, ala yang ni tengah i dan we shot ni mo. Now mercy is falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. All over me mo. Hindi gini sini. Me mo, not these guys. Mo. Hindi you know. Yang ini, yang pi ini. You me mo. Mercy is falling all over me mo. Hindi all over me je. Liam tu tolong mami ke sengi ni. Okey tak. Saya sisil mo, ini sedang biar. Kami kibahan, kami siapa mah? Mercy is falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Alright, come together. 1, 2, 3, 4. Mercy is falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Hey yo, come on. Hey yo, I will dance forevermore. So she's saying, hey yo. Mercy is falling. Mercy is falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Mercy is falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling all over me. Hey yo. Hey yo. I will dance forevermore. So she said, hey yo. Hey yo. Hey yo. I will dance forevermore.
Ingat try pila kamya. Yo buar deh indian. Kihab kibaret mah. Ngidang don sakani kawai kajing ruai. Kata kajing ruai ong kalong ka babahaban ya roi utrai. Yaj ajing syai jung utrai. Syat ajing syai jung utrai. Ini ruai kata kajing ruai mah. Ka ketin ka jung play. Baka sam ka basispa. Sau punyau. Terkot ka maning kong kaong. Tu ya roi utrai. Nabaka long ka babaha. Ban ruai kijing ya ro ya ublay jongi nabal kalong kabasngau tanat bat kabayaro kalong kabay tanat tapi ika ketin ka jong ublay ro kakeren ya kani baka jing ya ro kalong kabasngau tanat bat kabayaro kalong kabay tanat tingin le kata akani kapor ban ya ro ya ublay jongi ublay baem ublay bala kerku ya kajing em ka jongi ketong ini ya ruai te sai sin nga kerpat ikan mel hi ben yalam ya kani toh na yung tiki habarit na sa diyo nubli ako awan church kaman ay siyong ali siyong kanina sa kasiniro kadang lahat wan yo isyong bentalang wan siyong lang siya kamat kanina ben ni kadang lahat way hang niro kadang lahat sa kandian toh fianang not na yung kini di koros kiba sok baha kibang ijuerway kini gijing ruay kibang ijuerway nakapor na beneng hadono jong fianang ito ijuerway na Nang niam, ayo sekarang kita kasur di pastor peli. Kini kita pergi nang niam, oke ya, nang, oh komtakan, ya nang nih, tenang tadi kabong kalong kababaha banjero utrai, ya hajing syai nang niam, nih, ya nang nih ki action ro jong katu nih, ya nang, toh, ini nang, minda saya kasur kabahe tang lagi sini engan nang, tang kasur ya nang mah, toh, nang ta chan me chu Vietnam pada. Ay tijurai leti bayan nang nay baro. Dayam pinangam ki action su. Nang nay. Oh ta. Okey, tenginya sedang no ikut tijurai nak bangnya sedang. Ma. Neng hado nut jonga. Neng hado nut jonga. Sasisian. Beneng hado nut jonga Beneng hado nut jonga Beneng hado nut jonga Sasisian Try kalong kapal, habanyan roy try, yan haji shy jong try. Kalong kapal, habanyan roy try, kalong kapal, habanyan roy try, kalong kapal, habanyan roy try, yan haji shy jong try. Yan haji shy. Jong butuan kalong kabang haban ya ro intrai kalong kabang haban ya ro intrai kalong kabang haban ya ro intrai why haji jong butuan why haji shy why haji shy why haji shy why haji shy jong butuan shot haji shy shot haji shy shot haji shy shot haji shy jong butuan kalong kabang haban ya ro intrai kalong kabang haban ya ro intrai kalong kabang haban ya ro intrai shot haji shy jong butuan shot haji shy shot haji shy shot
to mentangin ya syem bentas ketuga jeruai ke bandung dai. Tasu lah serendang. Marbanya dan program ini lah amit ya poi lah step. Te dia tahu ya tepat kan mah rendang jongai lah set. Tingin ya syem bentalang tu ke jeruai ke bahan rio ke wong jisu melo mau siang bas kami nang ne tu jeruai. Nang dai. Pianang. Rakti ki bomnang. Ki bomnang we ar lai ta. Terabet ki bomnang. Rabet. Itu hok bet bomnang. Ini kata. Dan ki balik ran dai. Mah tah mengimnang. Rakti ki banang pat. Tah. Ki banang kin buat na ki bomnang. Dia tamah. Ngin ya ngan ruai sisien. Sengap mah ilong noh. Ya ruai lang kini ki banang rumah. Ki apsoi ki jing temo ngini yo soi gasur mah. Kanang begitu ki bomnang ru kin bulang na ngi ki banang mah. Mendai bagi banang kin buat na ki bomnang ti gimnang. Mendai. Tah, ngini ruai lang mah. Tah. Kalau ni Jisu melong mau siang baskem ngate bangalaban yeng Jisu melong mau siang baskem jingker mendona kektin jong me kalau tamu nomor sengap ngo gar komproy jong ini kalau suak ni nakman ilong suak jingker mendona kektin jong me tadi jingker mendona kektin jong me ngimpat sim katuka bang ini arsian ngin sa transpose mo kalau kom tamu terreka sur kepada kalau baik Jisu melong mau siang baskem ngate bangalaban yang Jisu melong mau siang baskem jingker mendon hakaktin jong me jingker mendon hakaktin jong me ti pat bre bong pi yang hang tu patho tu ngadon ka jingker man ngira arsin mo te ngile na kum ne kini na sani ka sait kin buat yang ah nakani ka liang kin buat yai I ba kham mo ngencim ka ketbong ngadon ka jingker man Stasiun ini sini mah kacing kerman. Mah kini kilan kini sini ba buat kikin thai kini buat ye ba kham kini sini bedon kisan rang ai tu kan ni kasain mas ni kini buat ngam. Kini sini meneng ngadon kacing kerman. Ngadon kalawe Ini penjama Playun pen emyanga Kani ngatip Jisu kum tamo layu anai tah ini sedang lama Jisu melong mau siang baskem ngatip bangalaban yang Jisu melong mau siang baskem jingker mendon hakaktin jomi Jisu melong mau siang baskem ngatip bangalaban yang Jisu melong mau siang baskem jingker mendon hakaktin jomi Jisu melong mau siang baskem ngatip bangalaban yang Jisu melong mau siang baskem jingker mendon hakaktin jomi jingker mendon hakaktin jomi ngadon ka jingkermen ngadon kalawe playun pen imyanga kani ngatip Jisu melong mau siang baskem ngatip bangalaban yang Jisu melong mau siang baskem jingker mendon hakaktin jombe jingker mendon hakaktin jombe ngalong ka jingkermen kani ngatip Jisu melong mau siang baskem ngatip bangalaban yang Jisu melong mau siang baskem jingker mendon hakaktin jombe jingker mendon hakaktin jombe Yeroy biasa sih kok ngambil semua punya siang bahaya gitu kejiruan
nggak sugi ni sedia kah hep hati kasur ini sedia am dan bersupport di mana mah irwai kami mau tu ngadon ke jingkerman kita siap segini mau terwai nak mepi mentangan nomor wai syung amo 1 2 3 4 ngadon ke jingkerman Banala banyeng Jin Melong mau siang baskem Cinta yang warna kakek Jombe Cinta yang warna kakek Jombe Lẽ thay nè em Bật thay Thì cũng tôi hi cái jing rai praise Kita gila penkre Kita nantang gitu Pidang kuat na bani rai Tuh Thì kamu kemnu tharai Na gitu Walking in the light Ya jing syai Tong ini rai biang tu jing rai ya jing syai mah Ni rai biang tu Ya simbi itu kok koros mo kawasan Oh benar kan no jonga kalau gua bahas penyerut raya jing syai chan mecu mah. Oke, masih sih. TV kuat gitu am. Ini sebentar lang baru mah. Mah. Ni rai Hai ni am. kan. Oh, ong kan. Oh, gumta kan. Mah, tah. Ini sebentar lang ini rai lang mah. Ini yo ben rakhi kenika youth sendiri kejongi ha kabinyo ben penkut no kumki samla. Oh, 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 oh. Neng hado nut jonga. Oh, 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 oh. Neng hado nut jonga. Sasisian. Oh, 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 oh. Neng hado nut jonga. Oh, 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 oh. Neng hado nut jonga. Oh, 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 oh. Nengah rebut jonga. Oh, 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 oh. Nengah rebut jonga. Kalong kabah, habannya royutwa. Kalong kabah, habannya royutwa. Kalong kabah, habannya royutwa. Yan haji syah jomutwa. Kalong kabah, kalong kabah. Haban ya royu twa kalong kapan Haban ya royu twa kalong kapan Haban ya royu twa Yan haji syai jong utra Yan haji syai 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 jong utra Why, Haji Shai? Why, Haji Shai? Why, Haji Shai? Why, Haji Shai? Don't try. Shut Haji Shai. Shut, Haji Shai. Shut, Haji Shai. Shut, Haji Shai. Shut, Haji Shai. Don't try. Shut me too. Chanmeju, hallelujah, oh Chanmeju, hallelujah, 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 Chanmeju, hallelujah, oh Chanmeju, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
shot, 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 hiding shy. Shot, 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 hiding shy. Shot, hiding shy, don't try. Shot, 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 hiding shy. Shot, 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 hiding shy. Shot, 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 hiding shy. Shot, hiding shy, don't try. So she said shot. Shot, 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 hiding shy. Shot, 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 hiding shy. Shot, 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 hiding shy. Shot, hiding shy, don't try. Ito mentangin ya ruai no segini ka. Si ruai ka bangin ya rung no sini ka mentah ka ba. Ngin yo opat sikijing ruai. Ka ba David ka jing mani. Ti kani ka jing ruai ka bangin ruai mentah ngathrai. Berop hialang nang Kumukairang masliang ya waung. Toto ya song swa kendian ta. Ngakwa ban ya tu akan dikapol esi kadon. Dan apa yang jopi kita belajar nguru ini jing itu kena ibar lingkon. Bat kata kalau sepang uway unong kapsnyo bat bahasa kapsnyo. Kamu apa yang barba batu customer mah. Di laong ba ladan hakaway ke sngi utau customer lain utau beri ulalet kan segadukan kapsnyo. Bat anda haba ularong hanta ulai keren ulai kana bat utau nong kaps nyo. Bat kum tang kila keren nakaway ka topik siya kaway pat ka topik kila keren. Bat kila poy siya do ka benta ba kila keren sepang jong ublay. Di mars poy kata ka benta uni nong kaps nyo. Uong kensan ni utau customer uong ngate ngam ngej badan ublay. Tu ta customer uong balay pi ong kumta. Balay pi ong kumta habanga ngej ba ublay udan. Uong utau nong kaps nyo uong kumdu kain lada ublay udan. Kumno kan kat ni kijing jenjar ki breu ki ba jenjar ki breu ki badok ki bastom ngio iya kini habangi pai saudong tila dan ublay tu ulai arab lani kinem dan kum kita ki ba mat kijing kijing jenjar ki breu ki basusi ki badok ki bakerdo te uta ulai itu haba upet ya utau nong kapsnyo ulai itu ong ladan yania barune kamut kan poi ban sa ke basneo te ulah sus ngap bejak. Ti utau nong kap senyu ru la keren nak sakawai ke benta ulah kap utau senyu jong u bat kemta la dep kata kajing pen kap us senyu. Ti onda haba ulah dep la ai pisau la mi na kata kedukan. Bat anda haba ulah mi na kata kedukan udang ya tang train tang kum nang ni hang tai hasul ke chin trai. Ti lai ipat utau ubreu ba ja eng ubreu ba ja bo ba jerong senyu bam jus le kli imat. Di mars ni iu ta hitep utau breu kawan ka jing perkat ka jong wong mentate ngalayo ka jubab kum tau what hi daka speed hi ulai let pai bang sakata ka dukan jong tau nong kap snyu bat onda ula rong hata wong mars ndrong hi daka jing long excitement mah wong hitep ngarung ngan ong ba umdan rong nong kap snyu tu tau nong kap snyu tip keren bet ulai iu ne wong balay mi ong kumta haba ngarang day unong kaps nyo. Ti ong lada dan unong kaps nyo te balay utay ubreu uyay ang tay kakli jong usnyo ro ba ternyop. Ti lada dan unong kaps nyo te lesi utay ubreu jen lada unjen lada long uba habreu ba itenan. Ti hang ta ken hang ta uta unong kaps nyo ro kawan ka jingmot ka jong sasutu ken. Ba pleng. Kamdei ha kajing don jong ublay ni ha kajing bom don jong ublay lani kajing don jong nong kaps nyu ni kajing bom don nong kaps nyu nrei ka syong hanga bat hangi kan ti utau bak unong uba sya kaps nyu utau customer uong kan kadei hangi kan ublay udon ten rei kat nungut nangipat ngiwan sajan jong ublay ngikot kerpan na ublay hakipor jong kijing jenjar lani ngiken mau na em ublay ka jing ka jongi ka baman kasngi. Tilada ngiken mau ublay habang iwan sa jan jong ublay un yarap ka nyangi ublay un aibor ka nyangi.
Tika long kum jo kan kita kiba klam wan sa utau nong khap snyo bikin sa bet kum tu bikin sa ja ing bet snyo jong kiru ba jerong ba he tika long kum ta kan uong utau nong phakap snyo uong ba ka song hanga hangi kan bangin wat ya ublay habang iwan sejan jong ublay un yarap ingi but namar kata kani ka janmit ka bamentaru habang insay ruai kani ka jing ruai habang insa ngin duai ha ublay un ai ka mensim jong ka jing trang ka mensim ka ba ngi kwa ya ha ka jing im ka jong ngi ka ba man ka ngi trang ngi wat ya kum ba kani ka jing ruai ka ong kum uke rang basliang ya wa mensim jong ka trang ya me ber udai tang ublay wala ban ai ka jing hun ka jing suk ha ka jing im ka jong ngi tingin ni ruai kan ikajing ruai haka sur jong kajing duai pada ngait ruai pelet jing mot yaka khot yu ublay udon bat ngi mereka syong hangi kum balong utu ngin num ong shu kum ba ong utu nong khap sjo ba om dan ublay udon mereka syong hangi langi ai ne em ka ya ka dok nur ka jong hi langi wan em ya ka jing em ka jong hi tikani kalong kajing duai limba jong kani kajing ruai bangin khot ublay ba terang me ngi terang namar ngi dan kam ye kajing petemai bor ka jong me tengini ruai kani kajing ruai ka sur jong kajing duai Try
Ngini beteng man ruai to kajing ruai try ngiwan ban aingu try ngiwan ban yaro piala em katu kajing ruai ngini beteng katu mah ini ruai kini kajing ruai ro sur jung kajing ruai ban aingu ublay namar ki iki bawlan le kajing majongi ngilong puni ko ngilong ru tep bakadege jingkerku gade kajing i jong play Iwan banaiku Iwan baniaro Iwan bandensi ya kerteng baku Iwan menayu Iwan banayu Iwan banyaro Iwan bandemsi ya kerteng baku Jongmi namarka burom jongmi prai namarka burom jongmi namarka burom jongmi namarka burom jongmi prai namarka burom jongmi namarka burom jongmi atra ini lagu rise sin rai mana
tu ka ba nakakot jeng ruai ka jongi tu ka ba lai spa kan dai puar ka ba kren sepang ka jing i ka ba phla ka jong ublai kani ka pen kan ma ngai ka wei ka jing thu khana le se don ap deng jo phiru ki balai sngo ha ka ba la don ka wei ka long yeng ba kata ka long yeng la ong ba judon ka jing ya sngo thu jing mot hapdeng ukpa bat ukon jong kata ka yeng balaong ba kani ka kemi ka ju angnut ka ju trang ba kan don ka jing sukpat hapdeng ukpa bat ukon bat laong kat banang yat kisngi bat kipor lanang yat kom tahi mi ka wei ka por shum don kata ka kemi ka angnut mi ka wei ka por shum don kata ka jing suk hapdeng ukpa bat lau ukon ti kala jia ka por ha ka bakani ka kemi kala kampang bat kata ka jingpang ka jong kala ong bakat panang ya kisi kanang jur kanang banjur bat kala poi ka por ha ka bakata ka kemi kala sngutu ba omblong shu ya ka kan sapoi ka sngi bakan saklat no kana gani ka perthei bat kumta ha baka sngutu ela di bakata ka jingpang kam ailat shu la ong bakala khot kala kerpat kenang yau kepa bat yau kon ujongka bakin wan kenang bat anda habakal khot kumta laong bakini arngut kilawan bat kumta hakata ka jing telot ka jongka namaring la mat snuthu ma habadon ka jing pang teng lada ka kasuk ka mensimpat le si kata ka jing pang ka kam sting den re habaka mensimpat ka jenjar kata ka jing pang kanang banjur bat kumtang ila ban snuthu bakan ni kalong kemi ka don hapdeng ka jing pang ka bahaka do bada ka mensim ka jongka tilaong bahan haba kita arngut kilapoi hayeng ka kamla syu hapdeng ka ta ka jing telot ka jongka kamla syu re ban kren bahaya ki re kala syem tang ka keti ka jong kupa bat ru ya ka keti ka jong khon bat laong bakala penyes no ya kita ki keti ki jong kupa bat ki jong ukhon bat ka ong haki bak kani gen ngakwa hapi baro arngut bapinya don kata ka kemi ka kwa ya ka jing yesuk ka jong ki bat anda haba kala dep ban le kumta laong ba kumta hi kala klat no hakata ka por bat kata kapen kan mau la ni kapen ka e ka jing kai ka bangiyo na kane kalong ba mangiru ngilong kumbalong utau khon ma se ngila sakma ngila jingai na ublay utau kpa ulong kum ublay bat kata ka kemi kalong kum jisu ba penyesuk pat engi bala ujong kpa la se ka jing ya lanti ka jongi kum ki brero ngidon la se ki long ying long sem ki jongi ru ki don ki bamat ki bakum kita ki bam don ka jing suk song san ya pedang ki ying ha ying ha sem jongki ki bam don ka jing su tho jing mut den re ken mau ba ublay kwa engi bangin long kumta re ublay da ka jing it ka jong u ula pha elo jong khun pamarway banwan na ka banta jongi ki breu ki bat jot ki berem ki breu ki bapom ban penyesuk pat engi bat lau jong kupa kumba kata ka kemi kala le ban penyesuk ya lau kupa bat elo jong ukhon ujong ka nitip baka ketin ka jong ublay kala keren saingi ba ublay ui jangi hadu kata Yohanes lai kan rewi ken mawe kata abangi pule kata ka jing it ka jong ublay ka bam la asyo ban perkat ka balong palat ki jing pisampang ki jong ki breu bat dei ka ni ka jing it ken ka ba ula IT lo jong khon marway wat ban sayap alor ka ding phna na ka banta ki pop ki jongi namar kata tungin thai namar kata sa uni ublay uba it jangi langi long kumno ru udang khot ingi langi la sakma langi la jingai no rengi udang kener pat iki keti kumba utu kupa u kener haba wan pai utu khon sarong aurea u kener iki keti na jingai ban kedop ya la ujong khon u balawan pai pat na kita kijing le boman ki jong u baro tile se hakni ka por dana preng jingiru kiba ni long jingai na ublay
Ngilapan snosi oblay. Kan mawa oblay udang ingi udang kat ingi. Bangin wan hajan jong u. Tungin rai kan jing rai. O ngopla. Kan yai long jing rai jong a. Jing nong pen em yang a. Ngin rai kan jing rai ka sur jong jing rai. Ngin ngitip bau day ublay yang ngi hado kata-kata. Baru ublay udang kat ingi. Bangin wan pai pat shu. Marwe ngaye đã trình linh ngọn yu chi su nong na sa Malaysia u ít công ya nga u nong po bu ba kita Jesir marway ngayeng. Ini arwah kena jurway đã trình lên ngọn yu chi su nong na sa Ibala landat kin arwah landat kena jurway. Bermula jiwat. Malaysia u in kong yanga u nong po bu ba kita mi berkat raya
ya inganti bami don ringkat mi berkat rayangan mi berkat rayangan mi berkat rayangan ya inganti bami don ringkat mi berkat rayangan Ini sim talang menrai jingwa. Hãy kỳ chính tên chủ trong ngà Hãy định xa kỳ ba Darya ngà Ngà sâu sốt ba Ngà tiếp shisha Bi berkat rayangan Ini berkat rai. Mi berkat rayangan Mi berkat rayangan Ya inganti bami don ringkat Mi berkat rayangan Rai kan khat ka ba. Cesar kiker sao dong yanga Kipen kordet men sim jonga Kadung apen ken mau yanga Be berkat rayangan Be berkat rayangan Mi berkat rayangan Ya inganti mi don ringkat Mi berkat rayangan So si ileni iwan pai ai ka jing em kan dong ni shai nga shus no hu bangatip shai mi berkat rayangan Aku apa ni rai? Kam jam ini je rai. mi berkat Ini rai suruh ni. rayangan Tengok boleh berkat atas. Ya inganti bami don ringkat Mi berkat rayangan Ini rai dia kan dekat bala. So si
haka testament ka bathamai ikan mau ladang ipule ka gospel ka jong Matius ka lanong ka basaw record ba chipo ikan mau tu bu Jisu maham ye kinong bot ki jong u ki senran ki jong u bagi dai ban mane tang ya ublay namar babalay ki briu ki balamat ya ublay ki ya ro bat mane om tang haba haka syambha syamyat jong ka jing em ka jong ki rei wat apdeng ki jing kuslai bat ki jing susi ki jong ki ru ka bapen perkhat yang akalong bat ngakwa ru ban bo e ka jing keli hatu ngila ju perkhat balai ba ki banget ki ruai haba ki sngosi ki don em ki para banget ki ruai wat apa ki mat ki jing ki jing jenjar ki jing sngosi bat ka jubab kalong bekita ki banget ki ruai haba ki sngosi ne haba ki mat ki jing ki jing jenjar namar ki yo ya ka jing tengen ki yo ka jing tengen ki sngo thu ba kata ka jing tengen ka jing suk kawan tang na ublay batang mau ihi ubala man ai kata ka jing suk ka mensim ka jong ki bat dai na kata ka daw kum bangala ong meneh pakani ka benta jong ka jing ro bat ka jing mani kadai ka ka ba kum ki kristan kadai ka ba ngi dai ban pen ngi dai susu banang pensan ya ka namar ublay ukemen haba uyo ba ki briu ka jong ki ro bat ki mani kam tam ha bengi ma ki jing ki jing janjar ublay upet bat uyo hatu ngi ai ne em hatu ngi mani ne em ya hatu ngi ong ne em try ngi ai ngo em bah pedeng ke jing janjar meme tip ban meme dei meme try uban yalam nga dei meme try uban betin nga dei meme try uban iPad ke jing kermen hanga bun sin ki parlok ki para samla ki ba ngajuya kendo ki parlok ki jongar ki bangia kendo nakapor sakapor ki ba bon ba ki ba ngajuya kendo bat kabang ngajulap bun sin kabang ngaju yashem habang ya keren bat ki ngas ngotho baki ba bon hi ki don apdeng ki jing do jing kermen ki don apdeng ki jing long ritmen sim ki don apdeng ki jing ki don ki bom so tenat su ban mane yo ublay bat let's say hakani kapor don apdeng ki para samla lani ki para banget ki ba don hakani kapor let's say ka don kapor ka jing em jong piru ba piong ngalathat kumba ong utu unong kapsnyo ba imat ublay dan kidon ki por ki ba haka jing im gajongi ni ong kumta ten rei tangkan ka way ngi dai ban kan mau kum bangila ruai kan ka jing ruai ba ublay utip yangi ublay uperkhat yangi walang ngim kan mau ngim perkhat ya ten rei ublay juklet ban kan mau perkhat yangi namar kata ka jing khot akan ka por kalong bangi kum ngala ong mana nginwan kan sajan jo ublay nginwan sajan jo ublay namar dai tang kita ki bawan sajan jo ublay bat dai tang kita ki basania ublay ba ublay ai ka bor pila ban ruai pila ban yaro ublay om tang ka por ba pikmen pisoba re ka por ba pisam jenjar sam sosi ini ruai kan jeng ruai tang si sen iti koros me perkhat rai nga haswa bangun sepengkut no ya kan jeng yaro bat mane ngin ruai ka sur ka jing ruai ngakwa ngin kabrep iki kemat ki jongi hakane ka por ngin ruai lendet ya ka ngan soong manga ki kentin nang niru rei ngakwa habang ngi ruai kan ki jing ruai ngin sngotu shisha ba ublay ukan mau ngin sngotu shisha ba ka jing jong ublay kay ne ngi ki jing kular ki jong ublay ki long ki bayai ne ka jing em ka jongi bat ublay udang perkhat ngi hadu kene kapor ka bangidan mentabat syak kipor ki menang wanru namar kata ngidan kam ban sautu ya kata ban ong try si syangi aingo ya me ba me berkat nak ka banta jongi ngakwa ngini kabrep ki kemat ki jongi hakane kapor ngin ruai ha ka sur jong ka jing duai ngin ruai ka sur jong ka jing duai me berkat try nga me berkat mi perkat trai nga mi berkat trai ini ruai kesur juga jing tuan
Ya ngan ting ba mi don rengkat. Ya nganti ba mi don rengkat mi berkat raya. Sisir ngin let ban ruai ni ublay u berkat ang ta kajing menjongi. Mi berkat raya. Mi berkat raya Mi berkat raya. Mi berkat raya. Ya ngan ting ba mi don rengkat. Ya nganti ba mi don rengkat mi berkat raya. Snow si kilet ni kiwan thai. Snow si kile Min rai ba sur jing jing rai. kiwan Ai kajing em kan dom ne shai. kajing em kan dum Ngasngus ngohon mga tip shai. ngasus ngahun bangatep Mi syai berkat raya. mi berkat raya. Ina penjam ki sur ki jongi mom. Mi berkat raya nga. Mi berkat raya. Mi berkat raya. Ya ngan ting ba mi don rengkat. Ya nganti ba mi don rengkat mi berkat raya. Tang sisir mi berkat raya. Mi berkat raya. Mi berkat raya. Ya nganti ba mi don rengkat mi berkat raya. Ya ngan ting ba mi don rengkat. Ya nganti ba mi don rengkat mi berkat raya. Dia kena kapor aswa ngan sa khot I ban kerku penwai. Dengan soban ai kublay ifi baro bapilay si matalang ngangit ba ublay unang darkat unang kerku ya kajing im kajong pi unang kerku ya pi kajing seng samlah ni habalang mauro bat kajing kerpat nak kaliang kajongi kalong bat ken mau la mengi kajing duai kajong pi mengiru menginang la ban ya ceprang inang la ban sakhi ublay lingba kasap ka ba ublay ula ai ban ya ro ban pendon brom u lingba kajing ruai ti ublay unda yo ban kerku ya pi baro ngangit bangin saya kenduk piang ka we kapor ublay jong kajing sok na kerku ya pi baro kibedan ni kapor ti kani kapor ban penwai kani kajing seng ban kerpat I mesta biwan yang bain so ban pelan de kajing kru penwai Dengan dawai. Ublay kupa jingi bah benang aingu me kokorat nama kena kapor ka kodor kokorat ha ka bam la penyo hangi kum ka jeseng samla leng ba jong kene ka jing syakri me ko trai ha kene ka janmet ha ka bangila yo kokorat ban penher ki sur jing rai jungi me ko trai ban yaro me kokorat ban pendon bura me ka teng ka em ka chama trai be ngi dawai tu pediang ko trai ye kini ki jing yaro ki jungi ka bangil a me ko trai a bikin dalong sisa ki jing knya ki ubi na ka benta ka buram ka chong me aplai trai ba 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 isnai ngi da bu ti kar pangro na ka benta iba khambok dan tiang rengkat ba ken hon ka chong I makin ang yo ka bor aplai ka ban syakri me ha ka jing em ka chong ki ko ra ba ba makin sakhi me ko trai lemba jong ka sap ka bam pen kop ki ko ran makin syakri me ko trai lemba ki sur jing ruai ki jong ki ko ran ba ba bakan dalong sisa ko trai kajing kerku nakam taki bas ngau ki bas ngap ya ki cikruai ki chongki ban pen ki im thamai ki men sem ki bano ki men sem ki batlat bat ya ka bakin nang la ro ko trai
pan hem ya kijing syakri blai ha ki yeng mane Kristan ki badon ha kene ka ri khasi jantia ba e ki jongi bat haswa ya ka bang sangmi no ha kene ka por na kene ka yeng ka ba khoj ka ba kentang ki jong me ablai ngi da dwai to man plai yangi da kijing ka khu ka ba kan sai tam e ki jong me to do ai ro ki jang e ki jong Jesus Christ ba utrai ka jing e ba ka jong blai pan bom jukot lamba ka jes lok ba thiang ba pan sai bor ka jong man sem ba khoj kini ki jing ka khu ki jong blai in song sa sung dap ka hai rang kat bat ngi ke bayang ha kene ka por ho rang kat bat ki wei pat ki ba e ki ba syakri me ki ba don ha kene ka ri bat satlak ka por thairo menta sidu ki ata ki ba bom jukot amen